ngai ku blei e pi we baro ka kerteng ka bukhoj bat ka bathyang tam ka jong Jesus Christ ka benta ya ka banga kwa banwan ra ha preng jong pi ha ka ne ka step ka long kamlu ka bala kla blad no ngin le ban pe bat ngai ka ne na ka gospel jong Matthias ka lanong basan ka dukhat ka bakhat lai ka ktien ka jong blei han tu kong pi long kamlu ka perthei tila da kata kamlu ka kla blad da on pen bhapat ya ka nadu kata dan kam shu ya ka henry tang ban brat no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kjat ki breu kani ka de ka benta ya ka banga kwa ban ya pusan hapdeng jong phi ha kani ka step balei ublei upen ya seriem yangi bat kamlu lane balei ublei u ong bangi ngi long kamlu ka perthei kamlu kadai ka wei na ki benta ka bangi ngi ju pendon kam bha haman la ki yeng ki sam haman la ki breu ngi ju pendon kam ya kani kamlu ladangi shet jing shet ngi ju pendon kam ya kamlu baladangi shet kham tam le ya ka jingta ladangi shet jingta ladangi shet bang ya ka katnu henre ladangi klet ban beri kamlu kata ka jingta ka long ka jingta ka bam don jingman bat kata ka jingta kalong ka bam don jingmat i ru em ladangi bam ya kata ka jingta kam don jingmat ha kata ka jingta henry ladangi ber pat ya kamlu ha kata ka jingta kain kan long ka jingta ka babang hadu kata bad habangi bam ya ka ngindas ngautu shisha ya ka jingbang jong kata ka jingta baka don kamlu ha kata ka jingta te kumta ubleiru upanya seriem yangi ki breu bat kamlu wang pi long kamlu ka perthei kamut ublei uang bang mangingi long kamlu ka perthei kamut mangingi long ken ka jing shai jong kani ka perthei mangi ken ni long ka jing shisha jong kani ka perthei bat mangi ken ni long ka nuksa sha kani ka perthei habangi ong ni long ki khun ki jong ublei ka baning kong ka ba dei ban mi na ka jing em ka jongi ka long bangin long ki breu jong ka jing shisha bat ka ba ar ka long bangin long ki breu jong ka jing shai bat ka balai ngin long ka nuksa ka babha sha ki wei pat habangi ya keren ye ki breu la ne habangi ya slok ye ki breu la ningi keren ki e ye ki breu barabor ka dei ban mi be na ka ktien ka jong ublei bat barabor ka dei ban mi be ka kentien ka ba ki breu ki syam soba bar haba ki breu ki kisngap ya ka ktien ka bangi keren kan long kan ka jingker khu na ka benta ka jong ki ba ka ne kan ka dei ka e ka ublei upen ya seriem yangi bat kamlu bar kong tela da kata kamlu ka kelabla da on pen bhapat ya ka lada kata kamlu ka kelab balat da on pen bhapat ya ka kan mau lada kamlu ka kelab balat omdan shu da ki no kilat ban pen bhapat ya ka omdan shu ken da ki no kilat ban pen bhapat ya ka kaktien ka jong blek on nadu kata omdan kam shu ya ka henry tang ban brat no sabar bat ban yu ya ka hapo ki kchat ki breu lada kamlu ka kelablat omdan shu da kanu kalat kalenti ban pen bhapat ya ka jing em ka jongi ki breu ka long ha kata ka rukam lada ngi long ki breu ki balap yang yu Jesus Christ henry habangi len no pat yu Jesus Christ laningi kentait no yu Jesus Christ ka jing em ka jongi ka long ka jing em ka bam don nong rem shu ka jing em ka jongi ka long ka jing em ken ka balaya sakama no na ublei lani kata ka jing em ka balaya no ken bat ki e jong kani ka perthei bat ke ka bangi le ka long ba ngile ye ki ki ba ublei snotanat lane ublei syam so ba bat ka jing em ka jongi na du kata ka khlep mat ka long ken ka jing em ka balong ka jing em ka balait lan lane kata ka jing em ka ba ublei ithu shu yangi lane ublei tip shu ken ya ka kerteng ka jongi bat kata ka jing em ka bangingi em ka long ken ka jing em ka bam don nong rem shu haba ki breu ken pet yangi ken ben ken kho ken birthu yangi bat ken kren yangi de ki ken tien ki ba snautanat te kumta ka jingkan tu ka jonga na ka banta ka jongi iwe ha ka ne ka por ka long ngin long ka jing sha ki wei pat ngin long ka nuksa sha ki wei pat ngin long ken ka jing shisha sha ki wei pat bangin priang shisha yeu Jesus Christ ka long yangi bangi don kam ban kala ka pamot bat bangin iet yeu Jesus Christ bat bangin priang ru yeu Jesus ha ka jing em ka jongi kani ka dei ka tien ka jong bleu ker khui pi amen.